Kani kemas bukut tuai nam ta yang kesem jungko Rio 5 walang bagi kun Leonardo Prince Enrico bat pa jungka Ying ba Lutfur Rahman Jing ruai stang mas bukut number Lais Pak Saupo Lais Pak Saupo Wan paraya royutan Hallelujah Embani maulong play Hallelujah Rasu try la jingai ngu Hallelujah Lagi sabtu ya genur Hallelujah Ha kakatang ukpa badukon badumansem bakoit. Amen Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay. Lembat kajing selok jong mansem bakoit kena rangkat bad pi baro. Rengka bat piru Kohan men ko para ha kene kasngi sajisin ujisu ukhod wer yang abade pi bangin dan kata kajing syania telitelan hu. Damar mau wapendap wapenbiang yangi damar mau baai kat kebang ngidan kam ha kajing em den matakadau ngidan kam bandan kata kajing syania tang hu om dei ha kanu kajaj jinglong jong kane kaperthai lene ha kabor kajingi kata kabau hikai yang abadi pi ha kane kasni lengba kaktin kajing u kohan men ko para den matakadau ken da kata kajing syania nginwan hakmat kajing u kam tame bantarwa ya kane kamas kebukoj den mata kedau to ken menta ngin pen khoj ngin pen suba yalade kam tame bautrai unmap ya kipop kisang gijungi bad bamangi nang la susu ban yo pediang ya kita kijingi e gijing kurku ke ba mangi ngidon kam ha gijing em bamu nang la susu ban pendap ban penbiang ya gijing don kam jungi baro bad Bangilaban pendam hak ya kanu ke bangile lengba kata gejung syania gejung u bat gejung don rengkat gejung u bat ngi kohan men ko para mentangin pai su ngin penmap nak benta ki pop kisang lengba gejung duai jungi barolang ngapla au blei badan bor baro badapi kohan men ko para bang alale pop sebut Nagi ktin nagi kam nagi jung leklet Da gijung le palat junga, da gijung le palat junga, da gijung le palat bakrawe junga, namar kata kerpat ikamaria bakoj, kabaya sa kate soti, ya kangel bat kirukoj, badapi kohan men kopara, banduai na kebanta junga, how try ublay jungi, ublay badan bor baro unis ne yangi, madalama bigi pop jungi, unyalamingi sha kajung im bom jukod. Amen. Striken rat go blay Isleyangi Striken rat go blay Isleyangi Kristo mam Ko Kristo ram Ko nong penim jangi penim yangi Striken rat go blay Isleyangi Striken rat go blay Isleyangi Kristo mam ko Kristo ram ko nong penim jangi penim yangi To ngin ya duai ngin yang ya duai na kebenta gijing temu baper cungi kibang labu habas dang jong kene kemas ngi duai ru na kebenta
ki kena school jungi barakhoi kerpang nak banta ki kena class 10 ki barang tho materi exam bat ki kena class 12 ki jungi I bo try unang don rank ka bat ki ina duai nak banta ki bapang ke basitam nak banta ke jingkala ke bamod ki nopop nak banta ke jingsuk ak prathai barakawai bat hapo ka ri ka raj ke jungi kham tame hapo ke jela ke jungi kat banta ki dang pre nak banta ka election MDC I bo try un pha ka bo jong man sim bakhoj habar ki nong shnong jong kana ka jala ka chungi bakin la banjit ya ki nong mikmat ki batrei na ka banta ka roi ka par jong ka imlang ka salang ngidu wairu na ka banta baro ki kertong mamakiru kin la ban don ka ga chung snutho ba kum ki nong yalam jong ka imlang ka salang ki trei na ka banta ka baha kamiat ka roi ka par jong ki khun jong kana ka raj ka ri ka jungi inang ya duwairu na gabanta ka ingkasam jong I justful hasha but tolbes sopho ham tame na gabanta I edison hasha barke kisngi kha gajung I botrai unkur khu kurdo ya I edison aleng ba gajung kon gajung khia hakamet bat kaman sim inang he anang san ha gajung tibrew gajung tiblai leng ba gajung gajung sumar gajung sukhar jong ki kime ki kpa Koblei me waong ba mesa hakidanot ki babej bat ki basida to ai ba da ka jingai e jong me ngilong kita ki pat ha ki ba mes nyob ha ban chong ban sa daw try jung yu Jesu Christ kon jong me uba imbat basan sha ring card bat me ha ka jingilong ka we jong man sim ba khoj ublei junom la junom amen Kajing puli benengkong. Kajing puli na kitab Genesis. Utrayu lo yo I ba kajing baman ubriu kala jelei hakapatai. Bat ba man la kajing mudur jong kijing perkat kadonu jong u. Kala long barabor tang ya kajing sniu. De utrayu la ba be ba ula thau ya ubriu hakapatai. Bat kala pendiau ya kadonu jong u. Kumta utrai ula ong. Ngan pendam no ya ubriu bangla thau nakasla khandeu ya ubriu bat umrat badi kenja bapar bat kisim kasuin na bangla babe bangla thau yaki Henry unawa ulashem ya gajin sobha haki khmat utrai de utrai ula ong ha unawa khirung hapo kaying ling ba mapi bat baro ki ba haying hasem jongpi na ba ngaleo I ba philong ba hok hakmat jonga hakani ka pateng benriu to shim bat phi henyau jur na kimra ki ba khoj baro ushin rang bat ka kanthe ba sashi jur pat na kimra ki bom khoj ushin rang bat ka kanthe na ki sim ka sun ru henyau jur ushin rang bat ka kanthe ban ri pen im ya ka jat jongki hakasla pathai na bahadin nyau sngi ngan sapan hap slap halor ka khandeu sau phau sngi bat sau pheu mit bat yaki kinja be imbaro bangala thau ngan pendu khoj na kasla khandeu de unawa ulale kumba utrai ula hukum ye u bat hadin nyau sngi ki jong kata ga jinslei kila no halor ka khandeu ka ktin jong utrai Songo iau Sampai pendai nomor News Pak Pra. News Pak Pra. So
Jangan kongui kaktin jonga Upa jonga ni jauh Pat ngin yawan syau ta Pat ngin syau ne badu Haleluya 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 Utrai udon rainkat bat pi Kabat hiru Kajing pule na gospel bakut kat kum o Markus. Kaburam hame kutfai. Hakata kapor kisenran kilaklet banrakpu bat kiladan bat ki tang uwayukpu ha kaling. Te Jisu lamaham iki. Toda sumar bat tohusiar nautiat jong ki Farisi bat utiat jong u Herod. Te kilayania sapang kata paramaki kiyong ngim don kepu. Bau tip sapang kata ujisu laong haki. Balai piania bapim don kepu. Hato pim patip lanes nyuto. Hato kidonot jengpi kilun hadu kata-kata. Pidon kikmat hato pimla banyoi. Bat pidon kiskor hato pim snow to hato pim kan mau menba ngalakedia ya kisan telegi kepu na kebanta kisan hajar ngot kibreu katno sang pura kilengkot lengkai kiba pitam nalum kilaong hu kadar bad ya ki hanyo telegi kepu na kebanta kisau hajar ngot kibreu katno sang pura kilengkot lengkai pilalum Bat kilaong hu hanyo ulaong haki hato kataru pimpat pepang. Ka gospel jong utrai. Kecinyara ya meku Chris Kohan men kopara yolese habau trai upej ya keperthai menta lane hakine kisngi ki bansawan yolese habau trai upej ya karkom im kajunga kajungpi habau pej ya kayat kayeng kajunga kajungpi uyo ilot ya kajing jelei jong kajing snow uyo ilot ya kajing jelei jong kajing boman kajunga kajungpi haka jingmot kajing perkat haka ketin haka thelek haki ki kam ki jam ki bangile Kajing shlei jong kajing snew, kajing shlei jong kajing bomban kajungi, kajing arsap kajungi kalapalat. Yolese utrai unsaong holiday marway ngalabakla bangla thau yaw ne ujing thau ne ya kane kajing thau. Ngalabakla bangla thau yaw ne breu ne ya kane ka breu. Ngalabakla bangala khot ye u ne la khot ye ka balong u khon ne ka khon junga. Yolese utrai u babe ya kine gijing babe menta holiday marway kumbang yos ngeu ula babe ya kata kapor hadin baula thau ya gijin thau gijingu kabang yos ngeu ha gijing pule kabaneng kong menta kasngi lengba ka kitab Genesis shisha ko henmen ko para kajing jelei jong kajing sneu kajing boman kajunga kajung pi yolese kepen babe yo try
Henry keba sngau hune kane kebanta keba ar bau trai ula sngau bha yang abadi pi bau trai ula i ka air keba ngidon haka danot ke jungi haka jing em ke jungi dein mata kadau ula ai lat yang abadi pi bangin rung haka ling ke jungu kaling jungu kadai kabalang Katolik kadai kaling ke jung trai leng ba ka jinget ka junga ka jungpi leng ba ka jing pediang jungi ya kana ka jinget ka ba ulap su ha ka danot ka jungi iwei pai wei ula ai lat yang i bandrung ha kaling jong ka badai ka balang bangila ban laj na kita gijing yap jelop ha ka pop bangila ban laj ha kita gijing shatep da kata ka jong ka jing snew bangila ban laj na kita gijing gijing jinjar kiba tap yang i bangin du no yala ka jong ka jing em bangin du no yala ka jong ka mensem bangin du no yala ka ta ka ya ka jinget ka ba ula ai hangi dein mata kadau ko han men ko para man kas ngi dei ban kan mau dungong ya ka ne ka jing ij bar ka jing sbon ka jong blai namar ka jing ij bar ka jing sbon ka jong blai ya nga ba de pi lapan laj na ka ne ka jing snew la ne ka jing boman jong ka pop hoj ngi hap ka pop hoj ngi le pop ha ka jing em ka junga ka jung pi Henry utrai leng ba ka jing e ka jung u leng ba ka ta ka jing isnai ka jung u ka ba u yo i ka ba ngi don ha ka danot ka jungi ha ka jing em ka jungi u kwa yang ngi ban pen lai lo leng ba ka jing ai lat jung u ban rung ha po ka bala ko han men ko para kane ka jing e ka jing isnai ka jung trai kane ka jing yo i ka jung u ka ka ba ha ka danot ka jungi ha ka jing em ka jungi ka hap yang i bangin nang leb ha susu kumba unowa ula sajit ban thau ya kata ka yingling kumba ula sha utra ula shayu bandrung ha kata ka yingling bat kita ka jin thau ki ba per sijur ngiyo i bau nowa u le ha hakmadu trai den mata kadau mangama piru ngidang de susu ban persang ban le khamba om de ban ailat ba ka pop lane ka jing snu lane ka jing boman jong kane ka parthai bat ka jing em ka jungi kan tap telup yangi kumba bon ki breu ha ka po jong nowa ki shat tap telup lane ki yap jelop ha ka jing shlei jong ka om wan ailat ba gijing snew jong kana ka parthai wan ailat ba gijing boman jong kana ka parthai bat gijing boman ka junga ka jung pi kin tap telup yang i bangin yap jelop yaki Henry leng ba gijing e gijing isnei ka jong utrai ko han men ko para ngin im ya gijing em ka babaha jungi bangin yo ya kata gijing kerko ka jong trai ha gijing im balawai bat kum juru kat ba ngidang im ha kana ka parthai ka bamenta kine ki jing hikai ki bang ila ban sim lane ngila ban pusan naka jing pulek banengkong bamenta kasngi habangi phai pa chok gospel ko han men ko para ngiyo i ki senran ki jung Jesu kim don kata ka jing sania ya ka bor jong ka jing le kampala jung Jesu kilayo i kilayo mat dakile jong ki khmat kilayok taru ya kita ki kampala ki bau trai la le khmat jongki ai ka bam kadi ai ka jing don kam jongki baro na dong sedong om dei tang ya ki senran ke jung wen rei wat ya ki paj ba ki san hajar ber ki saungut ki sau hajar ngut trai ula pendap ul penbiang kat kito ki paj da kata ke jing don ba khendiat jongki han rei man ta ke sngi ngiyo i ba kim pad don kata ka jingej bat ki jung shan ya hau trai den mata kadau ngiyo i bamaki ki ya nia paramaki ki ya klumar paramaki o bangim don jingbang lada ki don kata ke jinge ya trai kinom don kane ke jing ya tainia lane kane ke jing ya klumar tang nak benta ka bam tang nak benta ka jing don kam ke jungki ko han men ko para ngabat phiru bon sin utrai ublei jungi utrai kenrat jungi Jesus Christ upendap upenbiang yang apa depi ai barok kat kebangi dan kam ngiyomat ya kata gejing isnei gejung ngiyomat ya kata gejing ai gejung ngiyomat ya ka bor jong gejing don gejung ngiyomat ya ka bam gadi kebangi bam ngidi kadai gejing ai gejung kayeng ka sem kebangi syong isa kebangi rit ngen kadai gejing ai gejung utrai
baro khat kide gijing ai gijung tunai gi bangi don ha gijing im hanrei ngim sem la ban pediang ba kine baro kide gijing ai gijung utrai ngim sem la ban yo I ba kine baro kide gijing ai gijung utrai bon sen ngi knyum bon sen ngi atania bon sen ngi aklumar bon sen ngi klet ban yaro yu bon sen habangi duna khendiat ngi klet ban wan phai shu ban ong kotrai nang pendap nang penbiang seyanga nang ai seyanga ka ke bang dan kam kumba me ai menen kumba mel ale hakine kisngi ki baladap ngiklet ya kata ko han men ko para de mata kadau jisu mata kisngi u khod aware yang abadi pi de mangau blai bala pandap wala panbiang yepi de mangau trai jung pi u bala ai kat ke ba pi dan kam de mata kadau hakapor ke ba pi duna e ya kijing em pim de ban let chano henry pi de ban wan changa pim de ban don kata kajing atatin ya kabor kajunga Henry pide bandan kata kijing senia ya kabor ke mga ngalaban ai lane ban pendap ban penbiang yepi kane ke bautrai ukhot yang iban le ha kane ke sngi bat man ke sngi jong kajing em kajungi ko han men ko para den mata kadau token menta ngin khabrib ya lagi jong khmat haduk anau ken ngi don kata kajing ngej bat kijing senia ya kabor jong kajing pendap kajing penbiang jong utrai hakapor ke bangi dunai ya kajing em Hakapor bang yomat gijing gijing jinjar shano ken ngen lek en yoro yau Jesus Christ trong ngin plai la ka jong gijing nga ngej hau lei pa badan bor baro unong tau ko benang bat ndau But how Jesus Christ kon bamarwe jungu utrai jungi ya balapon gaman sem bakoj ya balakhana kamaria thesoti ya basalabein hapo piantus pilatus la sanar pna yu la ya palatep yu ula kiu sabnang usong sakamanu blay pa badan war baro nang ta wan pat ban bishar ki bim ki bayab ngangai hau man sem bakoj akabalang kathalek bakoj ha gajing selok kerekoj ha gajing map ekipop ha gajing mipat kado pat ha gajing embom jikut amen Lai spa andri punriu Doduai ko para baga jungnya junga ba jungpi kan long ba priang hona khamadu blai ko pa badan bor baro to try priang ya jungnya akti jungpi na ko banta ke jungya ro pat borom bat kerteng ke jungu ka jing matoy ngi ba balang ko jungu baro ko wei
to ai bakane ka jing trwa knya ko trai ngi kerpat kan pen khoj bat pen thamai yangi bat bakan long ha ki to ki babut ya ka mon chung me ka thame jong ka bai nong bom jukut dau kris utrai jungi amen. Utrai dan rengkat bat pi Ka ban firu. token tu yala ki danot Ketu ki shau tong trai. inai ngu utrai blai jungi Ka song hok bat kate. da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing penim yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yemi ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom chikut namar ngitip ba ka dai ka boram ba khrau jungme ba melawan ban yarap yangi ki breu ban yap da ka jing long blai jong me ba mela ai hangi ya ka jing pen khia ka ba pen laj em yangi na ka jing yap da ka ba pen kala ya ka jing long ka bala yalam yangi sha ka jing jot sha ka lat jong ka jing em ka jing pen em yangi da kres utrai jungi leng ba jungu ka kan hon jong ke angel ka mane ka borom jong me bat ka kmen hakmat jong me shi jinom ngi kar pa di me to ai ba ki so jungi kin ya so bat ka jong ki hakaway ka sur jong ka jingruay ro kat ba ngi panbna. Baku utrai. Baku lagi ba. Neng ba percaya kita. Da shisha melong bokoj ka trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi kerpat me to pan khoj pan kentang ya kine ka jing trwa jungi da ka bapha yaman sim jung me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukres hakapor baladi no yu badala kamon snyoba ula pediang ya ka jing sha shutom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badal ai hala gesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba nit na kabenta jongpi ha keju korkom enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala gesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai bad bom jukut ya kebai enpenmi na kebanta jongpi bad na kebanta kibabun na kebanta kajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jingai Kata sin bangi bamyu ne upu
badu menwa namar kaca ngi bapen menta ya gajing yap bat gajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yokpu jong gajing em bat yakuri jong gajing penem ngi dai ngu aidam namar malanyew yangi babet ban yang hakma jong me bat ban sakri me da kebas ngret ngi kerpat me bangi bayo benta hakamet bat kasna mukres ngilong kiba lapanitali kawai dauman sem bakoj token mau kotra ya kabalang jong me kabala priang setelah kepertai bato penjana yaka ha gajing ej rengkat badu Francis ukpa bako jungi ulbad marwen yu bishop jungi kakenhon ki bishop bad baro ki lengdo token maulem ru ya ki hanman ki para sunrang bad kentei ki baliathia da kebekerman ya gajing mipat bad ya baro ki balakladno ha gajing isnei jongme to priang ki sha gajing shai ka khmat jongme to isnei yang ibaro ngi kerpad me barengkat bat kamariat hesoti bakoj kakimi jong blai ujisa bakoj ukorem jongka ki apostol bakoj bat baro kirukoj ki blapen snu bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gajing embom jukot bat begini ro bat pendan burom me daw kon jong me uji sukris da ulam badu bad hau kan long ame blai kupa badan bor aga jing long ka we jong men sem ba ku baraka baram bad ge jing ro chunom la chunom amen kumbalah kum yang ngi daw nong pen em bat kumbalah hikai ngi daktin blai ngi nud ban ong kok pa jungi ba habneng kalong kabukoj akarteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha kakendeu kumba beneng toa yang ngi mentra ke jongbam jungi kabahala kasngi batama yang ngi kerengkang jungi kumba ngi rogi ma bi kebeles ne yang ngi badwad yalam yang ngi sha ke jing pensoi henry te palai yang ngi na kabasneu to penlai yangi ngi kerpat ko trai na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jong me to ai jing suk jing sanya ke sngi jungi knang ba da ke jing rap ke jing snei jome ngin lai barabo na ke pop bangin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi deng ap kemilanti ya ke jing kerman bakoj bat ke jing wan pat jong nong penem jungi uji sukris namar jongme kalong kaima kajome kabor kaburam chilam la chilam kotra Jesus Christ me blong haki apostol jume kajingsuk ngai api kajingsuk junga ngai api wat pe yaki pop jungi henry ya kajinge jong kabalang jungme badha kajings bun jungme to ai hakai kajingsuk bat kajingatali kawai kat kum kamon jungme mame ubem bat basan char junam la junam amen kajing suku trai kedan barabor rengkat bat pi engka bat philu tong ini terwa ya kada kajing suk iwei ha iwei pat kajing suk bat pi o kun lang bro jogu play me bagi nagi poka birthday lo seo se ne yagi o kun lang bro jogu play me bagi nagi poka birthday lo seo se ne yagi o kun lang bro jogu play me bagi nagi poka birthday to ai sing suk yangi hakmi ukun lang brod jong blai hakmi ubakit no yaki pop jong kaperthei suk yangi blasha khot sha kan ge jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat kan shong har bamat ro ko ka yeng be junga and rai shong tak tin kaman sem junga kan sakia hi
Kamer berkas nama Kristus kan ribet dalam ini syah kejadian syukur. Amin. Ars Bakandril. One will try, one sure, but God, walang adu, ngahidang yame, ngahidang yame.
ha ke jing jar jong ka danot ke jungi jong ka man sem jungi ko han men ko para ta ke jing sngu da ke jing ro da ke jing boram ke jungi ngi wana khma jong trai nang IT shu yala de u kanang ba mu unang simti yangi ba mu unang pait na khmi unang ri nang sumar unang pandap nang panbiang ya gijing don kam jungi baro da gijing kerman gen pai shu kerpange haunus nem baro shis nem te kumta to kan menta da kata keju gijing kerman gijing keman gen pai shautrai habang yuduwai ya kana gijing duwai jong ka snem jubilee arjar arpusan kok pau bahabneng ai ba gijing pamela ai ni hau kon jung meu Jesus Christ Wahan men jungi bat da ka bat ding jang ga jung age bun kan kelang ha ga donut jungi dauman sem bakoj kan kersu biang ni ya ga jung kerman bala kerku na ga banta ga jung wan ka hima jung me to ai ba ga jung e jung me kan kala dur ni sha ka nong lur lan kha bom ju song that ban bet ya ga sambai jong ga gospel to ai ba gito ga sambai kan kala dur na sapo ya ke judge ban reu bar ya ke perthei mariang baro we ya ke kemilan ti batikana ya ke beneng batmai bar ke perthei batmai Abandai ki bor jong mohan we no ke program jong me kan tan shan chinom to a ke jing e jong ke jubilee kan kersu biang ni ya ke program jong ke jingman ya jang no na ke tia ke jing beneng kata ke ju ke jing e Evan Sapiang ni ke jing men jing sup jong suspa jungi satlak perthei same koble jungi bala kerku junam kan long ke program ke jingero junam amen ko pa jungi ba habneng ke long ke bukhoj kerteng jungi ke ma jungi ke long roman jungi ha ke de ba ning ai ka jumba jungi ba la kesni atama ni kerkan jungi kumang ke ma ke balas ni ni adwa di lam ni sha ke chimpan shoy 100 pan lai ni na ke basni amen kuble ko maria Maria ko yo kemi jong lai to ran ko ta chung ko pop menta bar por chinya ko chuni amen ka buram ha ka ba bar ko ram sem ko ba ko man ko jong ta baraba jong la jong amen tong in ya duai habang ilabam ya kitchen bam basung yam na beneng ngikarpat kotrai bangin dengan barabor ya kata kejin bam da kebasisha nginyo ya kejing penim daw kris utrai jungi utrai udan rengkat bat pi ublei badan bor baro unkurku yepi ukpa badukon badaman sem bakoid amen toli suk ej basukro utrai da kejing im babha jong pi isram ya ublei saus pa lai pusang Lam lam jing shai utrai lam anenti bon jing lingo kung risha ding and I lam lam lenti met sim jonga Jauh boleh jing Sim jong agani
Putra Jesus Christ. Cinama cinama.